Ka Iman's Charitable Trust kaba dei ka kynhun napoh Nongstoiñ hapoh ka jingkhmih jingpeit jong u MLA Bah Gabriel Wahlang ha ka sngi Thohdieng ka la pynlong ïa ka jingpynkup burom sha ki 32 ngut ki samla ka Nongstoiñ constituency kiba la pass bad paw bha ha ki exam bapher bapher. Ïa kane ka program la pynlong ha Bishop Hall, New Nongstoiñ, ha kaba la don lang ruh u Bah Wahlang Gabriel kum u kongsan, u Deputy Commissioner Bah Garrett Ellison Dites, u Superintendent of Police u Bikram Marak, u Babu E Marngar na ka liang ka SDSEO, ki nonghikai, ki kmie ki kpa lem bad ki nonghikai nalor ki nongïoh khusnam. Haba kren ha ka jingïalang na ka liang ki nongkren ki la kyntu sha baroh ki samla pule ba kin trei shitom khamtam eh ha kiba kum kine ki sngi ba ka jingïakob ka jur bha bad lada shu pass malu mala ym lah ban kot sha ka thong bad ki jingpule ka shu kut noh tang shiteng por. Ki la kyntu ruh ba dei ban don ïa ka thong ha ka jingim khnang ba ki lah pat ban ïakhun lane ïakob bad kiwei pat. Nangta i Alvin Nongsiang. Nangta i Namkyrpang Lyngdoh Marshillong. Nangta i don i Shemphalang Kharsyntiew, rank number 7. Nangta i don i Faithful L Nonglait. May your life in this world be a happy one. May the sun be warm and may the skies be blue. Any storm that comes your way, clear the air for a brighter day. May the saints and Savior watch over you. Para te sa hapoh Manipur. Phi leit sha kiwei ki state, kam dei tang ki nongbah Delhi lane ki Kolkata, ki Mumbai. Haduh ki thong ruh, ha man ki kyndong phin ïohi ïa ki coaching centers. Ha state jong ngi ïohi u ong. Man ka katno katno foot ngi ïohi ki dukan sha, ki dukan kwai didong, kumta ter ter. Ngim ïohi re kumta. Ka dei kaba donkam haduh katta katta. Ba ka long ban ïarap ïa kine ki samla ka jong ngi ba kin poi sha kano kano ka thong kaba ki thrang kaba ki kwah. Sa kawei pat ka jingkylla kaba ngi i mo kaba kham bha shuh shuh ka long ba mynshem snem ngi tang katno ngut mo kiba rung ha kane ka thong. Bad tang katno tylli kita ki category. Hynrei kumba ka long mynta u snem ngi i la kynthup lut. Naduh mo, kiba la pyndep ïa ka doctoral level, ki PhD, ki master degree, ki bachelor degree, bad ki class 10 bad ter ter. Bad kaba da ai mynsiem shisha, ba nga peit ïa kane ka list jong kine ki nongjop, ba mynta u snem ngi don ruh lai ngut ki samla, mo, kiba la dep qualify ïa ka prelims jong ka State Civil Service, mynta u snem. Biological war comes from where everything is from here. Software engineers, the one smartphones which we are using are all module by a human being. So we are not less than any superhuman being. But the only thing which we have to erase is the virus which you all know. The virus which you all know. If you erase that virus, put antivirus, which is called competition, the students in this one page, both sides who got selected, I think this page will not be enough, may not be enough for next year. I hope so. Right? It's indeed you have to burn a midnight oil, putting extra oil. Let me give you one example. Our smartphone used to be filled with virus, though it is a smartphone. We are also a smart human beings, but within us is also we have a virus. Can anyone tell me what virus affects us? Especially students. What virus affects you when you said, "Okay, today I have to finish this chapter, tomorrow I have to." Ki barit ki jong ngi. Wat im ha ka mobile kaban kynjoh ïa ka lawei ka jong phi. Wat im tang ha ka jingïabishni, ka jingïalorni, ka jingïakren kai paralok, bad ka jingim ha ka jingïakai ki football, ki kano kano ki jait game. Kynmaw phi lah ban leh nadong shadong. Hynrei buh ïa ka thong ka jong phi. Phi dei ban thong, don ka thong ha ka jingim. Khlem don ka thong ha ka jingim, bad ka jingtrei minot, bad ka determination ka jong phi, shaei ka lawei ka jong phi. Ki kmie ki kpa kin trei shitom na ka bynta jong phi ban ïohi ki khun kin dei ban kiew ka jingim. Hynrei kata ka jingtrei shitom jong ki mei ki pa jong phi, lada ma phi phim shim ka jingkitkhlieh ha lade, mano ban peit ïa phi? Ngim lah ban ong ba ki kmie ki kpa, ki nonghikai kin trei shitom haduh katta katta na ka bynta ka lawei ka jong phi. Hynrei lada ma phi ba dei phim shim ïa kata ka jingkitkhlieh ha lade, mano kein ban shim? Bad shaei ka lawei ka jong phi kan poi? Shim ïa ki kam ki, wat peit barabor, ma ong. Wat peit barabor ïa ka jingduk jong ka ïing ka sem. Bun sien ki khynnah jong ngi ki ong ba ngi dei kiba duk, ngi jynjar. Kane kam dei ban don ha ka jingim ka jong ngi. Ka kot ka ïapher na ka jingduk. Kam don ka jingïadei hapdeng ka kot ka jingduk ne ka jingriewspah jong U Blei. Ka don la ka jong, ka dei ka khlieh ka jong ngi ba pynïapher ïa ngi ïa ka jingim bad ka jinglong briew ka jong ngi. Buh ïa ka kot ha khmat bad buh ïa U Blei ha khmat. Phin ïaid ryngkat ka jingminot ka jong phi, ka jingtrei shitom ka jong phi, phin ïaid ryngkat ka jingkyrkhu jong U Blei. Kam don kano kano kawei kaba phin ong ba ngan ym lah ban ïoh ïa ka thong ka jong phi. Buh ka jingkyrmen, buh ka jingngeit. Bad hangta phin sa shem, phin ïaid ryngkat U Blei, bad ryngkat bad ka ïing ka sem, ryngkat bad ki nonghikai, phin sa lah bad phin sa ïoh ïa u soh nongkynjoh, bad phin sa ïoh ïa u khlur uba phi mut bad phin ïoh ban kheit. Bad ka dei kata ka jingkmen kaban wan nyngkong eh ïa phi, kaba ar ïa ka ïing ka sem, kaba lai ïa ka skul, kaba saw ïa ka imlang ka sahlang phi baroh kawei. Ai ba ka jaitbynriew jong ngi kan im. Bad kata ka jingim jong ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ka jingïatrei ryngkat ka jong ngi, ka jingïakyrshan lang ka jong ngi, ka jingïaieit lang ka jong ngi, bad ka khamtam eh ba ngim dei ban ïa compare ïa lade bad no bad no, bad kajuh ba ngim dei ban ïa bishni ïa no ïa no, hynrei minot khop, trei shitom bad pyrshang ruh ban ïaroh lem ïa ka jinglah jong ki paralok ki jong phi. Bad nga kyrmen ba U Blei un sa nang kyrkhu ïa phi ha ka lynti ïaid ka jong phi, ba phin nang kiew ha ki kam ki jong phi, ha ka thong ka jong phi, phin ïoh kheit ïa u soh jong ka jingjop. Bad ka jingthrang bad ka jingangnud kaba ngi, nga kajuh bad nga tharai man ki kmie ki kpa, ka jingthrang bad ka jingangnud ïa phi iwei pa iwei. Ka long ba ngi la ïohi hangne ba mynshem snam ngi dang ïakren bad u DC ruh, SP ruh kajuh. No, it was last year that we still keep on thinking that who will pass the MCS from Nongstoiñ. Ka dang dei ka sien kaba nyngkong kiba ngi ïohi ba ki Nongstoiñ ki la don ha ka list. Ka dei ka jingsarong. Ka la dei ka jingsarong. Phi ruh kajuh phi la ïoh ki topper ha ki kyrdan ki jong phi. Hynrei kane ka dei kaba, ka kyrdan kaba khraw tam, kaba dei ka burom na ka bynta ka Nongstoiñ ka jong ngi. Nga ngeit skhem ba kine kiba la ïoh ïa ki topper ha ki kyrdan, ha ki jingpule ki jong phi, kaba la pass graduate, even PhD, ba phin shim ïa kane ka lynti ban ïoh ïa ki MCS, IAS na ka bynta ka ban kyntiew. Ba ha kane nga ïathuh ïa phi ka jingkyrkhu bynta u snem ïa baroh kiba ïoh ngi la ai 10,000 man uwei pa uwei ba ïoh. Bad ngi la ai 20,000 ïadei ïa kiba pass class 10 bad class 12. Hynrei ïa kiwei kiba pass ngi la ai mar 10,000. Bad la shim snem ïa kiba pass prelim la shim snem ngin sa ai noh 40,000. ïa kiba pass prelim jong ka MCS ha ki snem ki ban wan, ngin pynkiew noh 40,000. Kumba ong u SP mynta, nga ruh 15 snem nga la long nonghikai. Bad nga sngewthuh ïa ka jingkordor jong ka jingim jong ka jinglong ki khynnah skul. Bad nga ruh mynshuwa, bad ha ki por ki jong ngi ki mynshuwa, ym don uwei ruh ban ithuh ïa ngi ïa ka rukom trei ka jong ngi. Te haba ym don ba ithuh, teng teng ngi rit mynsiem. Te nga kwah ba kane lyngba ki social media ki jong ngi, lyngba ki paralok media ki jong ngi, ngin ïoh ïa kane ka khubor ban kin tip ba ki khun jong ka Nongstoiñ ka jong ngi kim dei kiba dang sahdien. Ki dei ki briew kiba la shai, ba ki ïoh ïa ki position kiba pher bapher. Haba ki leit sha kano kano, la ki don hapoh ka jylla lajong, la ki don shabar, hynrei ki dei ki khynnah kiba paw ha ki kyrdan kiba pher. Kane ka dei ka jingsarong. Ba nga kwah ba ngin ïa thap kti na ka bynta ki khynnah Nongstoiñ ki jong ngi kiba la pass bha, ba la leit sha kano kano ka bynta.